Assam cabinet has passed a very important legislation in last cabinet prohibiting healing. Healing is a very, very dicey subject which is used to convert tribal people. So this bill we are going to pilot because we believe that religious status quo is very, very important. Whoever is Muslim, let them be Muslim. Whoever be in Christian, let them be Christian. Whoever is Hindu, let them be Hindu, so that a proper balance can be achieved in our state. So we want to curb evangelism in Assam. So Hadien ka rai jong ka sorkar Assam ban wanrah da ka bill ban khang pyrshah lane ban pyrkhing ïa ka jingïalap niam hapoh Assam, na ka liang ka Khasi Jaintia Christian Leaders Forum ka la pynpaw ka jingsngewkhia kaba jur ïa kane ka jingleh lane ka rai jong ka sorkar Assam. Ka kyrwoh khubor na ka liang jong ki nongïalam Khristan hapoh ka jylla Meghalaya ka la ong ba kane ka rai jong ka sorkar Assam kan ktah ïa ka jingngeit shimet jong u briew, nangta ka jingngeit ha ka jingduwai bad kumjuh ruh ka jingngeit ha ka jinglong mynsiem jong ki. Na ka liang ki nongïalam ki la khot ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka Assam bad kumjuh ruh ki briew shong ha ka thaiñ ba kin ïeng pyrshah ïa kane ka jingleh donbor jong ka sorkar Assam. Ka forum ka pynpaw ruh ka jingsngewkhia halor ka jingshah thombor jong ki jaka mane lane ki jaka hikai jong ki skul Khristan kiba don ha kane ka thaiñ, ha kaba ki riew bymman ki la thombor ïa kiba bun ki jaka pule da kaba wanrah ïa ka jingisih, ka jingïabishni bad khamtam eh ka wanrah ka jingïashun hapdeng ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ. Ha kajuh ka por ka kyrwoh ka khot ruh ïa ki nongshong shnong khamtam eh ïa ki kmie ki kpa bad kito ruh kiba don ki jingmut ki jingpyrkhat kaba shai ban ïeng ban ïada ïa kine ki institution lane ki jaka mane Blei bad kumjuh ruh ki jaka hikai jong ki kynhun jong ki niam Khristan.